Ngi na ka seng wir muin foundation ngim la ban le klem ka jirap jong pi ba kulei ba ya jirap jong pi ba ngim poi perkhat ba hadukan ni pila ban le stom walda kadai kam ka ba mo namar bangi le ngim don ta ka jingtip habadai bat kani ka rukom pha ban yuma ban yo ya ta ka disability certificate bat kumno ban penyo ta ka jing yarap bai banai mo rei ba pidal di mo pila yan nya koi kamra shwai pat mo pila la stom ban kendu ye doktor ban iki staff ba per mo ban penyo ru ye ki ya ka income certificate jo i kong rak lakre lang share mo bat ba apang ipe pi kan nu yom se ma kudesh bun ba jin la stom jom pi Ngamade ba Starwin Kharjana, ade President jongka Khasi Disabilities Association, kaseng jongki bri gibran jinduna khatmet. Te menta kasngi ngale kandu ine ikom lakre lang ksiar ibadai naga thain put usla nong ting ur. Iladon kumbalai pendrus nam kalata. Te iwan ban ngiarab i bapin poi hadu shene shalong civil hospital. Lengbai ni ba restun khotani restun khom tani te da kajing arab jo i te ila ban wan shene chapo o shalong ban le ya ka disability certificate hapo civil hospital te na kaliang jonga ngasngu khia sibun harbi dei ba ka ka bajia na mentai kong lakre lang khia na kada olong hadu lai pun rius nem karta ma i imdei bala ban ya ilong mo komotor isu ya tu isu kesia kam tu ti hadu lai pun rius nem karta je impat yo setia ya kata ka disability certificate te kacing bam yo jong i ka disability certificate im kemyo ro ya ka jirap na sarkar kumba sarkar kala mang ban yo pension man yo kane ka tai kiwi de te halor kata te kat ka jing tip jonga ka district social welfare ka shaitung ye kini ki MRW way man la ka way block but san ngot ki CBRW ki bapit hapo jong ka to block te kini ki MRW bak CBRW ki chat kumno ban le ki shnong ban yarap lem ki bri ki judan do khnet bakin yo ya ka bakin tip kumno ban yo certificate bakin yo bai bam na sarkar andre kumba ka jia pen uslamanta nam tip kai ka daw ko ba pelong i hadukat ni tingan sawat jing tip habi de bakata baka ka kam ka baki MRW ba CBRW ki tre haki block ba fair te kumta lese omtang ine konkret lang ibang pat yo ka disability certificate ndai da ka jingwan men takasni te ngilala ban pendapi i bat insayo shen ya ka disability certificate bat insayo ru ya ka baibam kiwi giji mentoy kumayo lang kibri juduan kmet tinga pentip ru kat kum gaji ye thu jong ki brio na ki than palusna kidon ki brio kibri juduan do kmet ki bam pat don ya ka disability certificate kim kemyo ji ram nak sarkar wa na da ki dei ki bad don jiduna do kmet haka kejat haki skor haka bor per khat kum ta te lese kini ru namar bakim tip ya kelat kumno ban yo ya kaneka disability certificate te kumtaru te ngakal pat lengba ya ine i ba ru i baju yarap na kumta gibri juran mana restun ba restun te subha kumba phiarap lem na kumta i kong lakhe lang khiar ban in poi hadu shane ba pli wat hapdeng ka jingduk phila karsanya i lawan ra i dakali ba in yo ya ka certificate ban yo ya jirap na transfer ka hadian nang tata makrpar ro yafi ba suba ban yarap lem ro yaki sakito githan khnang ba lengma ka jirap jong phi ki kinlong kanong ka jingkar khu yaki wei pat ki bri ki dan jiduna dokument ha ka jingim jong ya ka partai ladang ngimla satia ban yarap para brio kamut kajing syakri jongi lesi ala banong kajing syakri jongi yo blei kajing i jongi yo blei ubangi klem yo i tadi ban pau leng ba kajing i kajing syakri kajing yarap lem jongi ye ki para brio ki badan ha kane ka pertai ba an bo jingli ko wi mo pa te habadai ba kata ka pension ma kini ki bri ko baduna dokon bet ki sha yo manu banai ne shisin shisnem na maradon ki bam patip mo ya kata te ha ka bini ba kane ka pension ka sarkar kala bu ya ki ka chief minister social assistant
kabakiyo anak office chai development project officer jongki block ba fellow fair te kadon ru ka pension kabakiyo na po ka in block office jongka block development officer kata ki khot ka Indira Gandhi National Disability Pension Scheme te hawi dei ba kani ka pension ya ingin pele da kani ka Chief Minister Social Assistance Scheme kabakiyo na po ka office jongka CDPO kabaki ai news pa san pau sibnai but kata kat news pa san pau sibnai katrikam nadu ubnai Oktober mentar senam Sungai ya kata kisah yo san pak tinggal sibnai te ya kani ka pension kisah baru iskata kat kum ka jimtha jong sarkar baki de ban yo sisian lai benai te benda ka sarkar kala nang penkre kalang thau kilat kilinti ban ai ru ban ai no shaki man lau benai lani don ki ba nakadaw ba kasem ka pisaru tang ba ka ka bala sanction kamot kiyo be Kinyo ma. kiyo be lagay day sisin sibna ni sisin lai na ni sisin rubna san benai kum ta terta kidon ki bri ki bren jiduna ru metru saki than nong kandong te ki don kam me ki ne ki wheelchair kitu ki bam la ya ki don kam me ki wheelchair kitu ki bam yo sneu ki don kam me kum uneu hering kuar pun yo sneu kitu ki bam yo ki don kam me tu dingdu nani ki khmat te kitu bunsin ki bri ki bran jiduna sido saki nong kandong bunsin ki perkhat ba ngam dot pisah ban thiet kum ya kitu te kita ka jing perkhat jo ki namar kintip ya kalat ka ba ka sarkar ka pli nak bana yo ki tinga pentip ru hang ne ling ba kani ka jing kren ba ne ba arrest tu nanta nga pentip ru hang ne ba ka sarkar ling ba ka scheme ADIP ka IA ya ka wheelchair ka IA ya ne u kor penyo sneu ka IA ru ya kitu ki dingdu ki hikmat nak benta ki bri ki bren jiduna do khatmet te shim ya kani kalat lada pidon kum ya kita ki bri ki bren kam ya kini kitiar kut kamram jo ki penbiang ya ka disability certificate shon ne ka dur pan ya ki income na UMLA lani ailang ya ka BPL card ru ka ba pidon te kamut Suwana Civil Hospital hapo district resource center te kamut yakini pinyo a claim jing siwi kata ka de ka kubor ka ba pintip not barok ki bri jiduna do khatmet te omdei tang hangne civil hospital ki ba ha ba po is ka sil ki ha ba po civil hospital silong ne se ki bedai na ribhoy na southwest na po west na po Jantia na po East Jantia na po Garo Hill kila adon la gajong ki district resource center naki kemut kila ban yo ya kita ki jirap ki ban pensuk ya ki hakaya ka yeng haka kor penyo snow kata ngindang kam siu pisa ya Bosnan mo ba te try pindon chui ba apa ban ong halor ka jinglong jong i lakhra lang bang la i pira trishto mo ba mas nuan ngai kendo yo pi ane civil ngai i pi bun kam ba bat penbiang ki form kinano shadong ban kendo doktor ban kendo i staff hang tu i ba je trishto ya ka je trishto jong pi ngawan hang ni ru ha office jong pi la bun kam ba mo te i hadu kanu ba pi i je kam go pi trai mo ba ngiru nak ni ka wer mun foundation ngi kit bok kit wiang ya pi ba pinang la ban trei khampa mo banang syakri ka bacanai mo namta kan ki pai kar kasi jong mo te ba ngaru nak ni ka wer mun foundation ngi don ni ban IP re tang katin mo ka ti ku ble ya pi mo ba pinang la ban le ba o ble don kat ba pi ba king ka sim jong pi khnang ba pinang la ban le khampa shishu ya ba pila ban le manta ba ngai i la khre lang share mo i la yo mstem pha mar ngi ngim tip i ba abde ni kot isla re bain kendu ya pi ngi i mo kalenti bat asai si kan long ka jika yang ngar mo ba bat ngai khublei ba ya ka jika jong pi ya jing subun jong pi mo ba bat ya ka ai ka ba phile mo ngi lai im ta ma bat ngi ru ba ngduni e re tang ka jidwa ya pi ba pinang la ban jam sakmat akan ti ba pisim khublei ba shibun